Hadien kat sau benai ulayat marwai klem klub mynta unwan phaibeng David De Gea syaka klub ke thymmai kuble ya piki parlok ke bistarat ban sengap ya ke kubor ha ke channel kumba baro ngitip bahadu mynta David De Gea umpadon ka klub nadu bolomi na ka klub Manchester United bat kat kum kitlong kubor laong baka Fiorentina kali keren bod David De Gea ban pensawai ka jelekai ka bala ban long bat une urang kol barim ke Manchester United Hadien ka jingkerpat jongu ka Fiorentina ka tmu ban bujli ya Pietro Terracino ha ka kenhun bala thymmai jong Rafaela Paladino bat kala pedang ya kecing terwa na ka Monza na kamta urang apkol kaba elat ya ka ban penlai jingmut ha ka bawan ra yu no apkol bat ma une urang apkol balai fly snem karta jong karespi som la ilekai watang siminit ru hakini ki khat saubrai Hadien bol aherno na ka jinglekai football bat Hadien bol mino na ka Red Devil lane na ka klub Manchester United ha ka jingpun kala ka lalu ha ka bekut jong penai rempang jong snem arjar ar polai u David De Gea ha ka jinga keren bat ka Fiorentina kasla ka ba nyau jong ka Corriere dello Sport menta ka si kala batai bne kumno ka Fiorentina kala kendu bhabat ki kunhun jong David De Gea banwat ya ka jingate ka bala ban long menta ubnai ha ka bol pen pau syai ya ka jingkerpat jong utai urang apkol jong ka risping ubalai fly snem karta ulapan ya ka jingate kular ka ba snem rengkat bat kalat banyo ya ka jingate kular ka ba ar kabasyong dor million euro rengkat bat ka million euro haka snem ka beningkong kabala ki usya ka million euro rengkat bat ka million euro haka snem ka ba tengin sapek hadu badakut jong ka deka yau yadi atit player jong ka deka ayun yur ka bamta hatu David De Gea unyo ne manlek penyaso syaka ne ka klub na Serie A kata syaka klub Fiorentina je parlok tang ki kubor ngangai be pila seutu ngin sai kendu hakwai pat ka video kuble shibun